Ka jingpule na ka kitab Banyngkong ki Syiem ka lynnong kaba 3, ka dkhot 4 haduh 13. Te u syiem u la leit sha Gibeon ban kñia hangta, namar kata ka la long ka jaka ba kynjang kaba don nam tam. U Solomon u la juh tyrwa 1000 ki jingkñia thang halor kata ka duwan. Ha Gibeon U Trai u la paw ha u Solomon ha ka jingphohsniew mynmiet. Te U Blei u la ong, To pan aïu ngan ai ïa phi? U Solomon u la ong, Me la pyni ïa la ka jingïeit kaba khraw bad ba skhem ïa u shakri jong me u Dabid u kpa jong nga, namar ba u la ïaid ha khmat jong me da ka jingkohnguh, da ka jingleh hok, bad da ka dohnud kaba beit ha khmat jong me. Me la pyni ïa kane ka jingïeit kaba khraw bad ba skhem ïa u da kaba ai ïa u khun jong u ban shong halor ka khet jong u mynta ka sngi. Te mynta ko Trai ko Blei jong nga, me la pynlong syiem ïa u shakri jong me ha ka jaka u Dabid u kpa jong nga, la nga long tang u khynnah u bym tip aïu ban leh. U shakri jong me pat u don hapdeng u paid ba me la jied, u paid bakhraw, ïa uba ym lah ban kheiñ ne ban ñiew namar ba u bun briew. To ai namar kata ïa u shakri jong me ka jingmut kaba shemphang ban synshar ïa u paid jong me, khnang ba ngan dup nang pynïapher hapdeng kaba bha bad kaba sniew. Namar uei keiñ uba lah ban synshar kat une u paid jong me uba khraw? U Trai u la sngewbha ïa kane ka jingkyrpad u Solomon. Kumta U Blei u la ong ha u, Namar ba phi la pan ïa kane, bad phim shym la pan na ka bynta ïa lade ban im slem ne ban ïoh spah ne ban ïoh ïa ka jingim ki nongshun jong phi, hynrei phi la pan ban ïoh ka jingshemphang, khnang ban dup ithuh ïa kaei kaei kaba dei ha khmih, nga ai ïa phi mynta katkum ka ktien jong phi. Nga ai ïa phi ka jingmut kaba stad bad kaba tip thuh haduh katta katta ba ym pat ju don mano mano mynshuwa uba la ïoh kum ma phi, bad yn ym don hadien habud uban ïoh kum ma phi. Nga ai ruh ha phi ïa kata kaba phim shym la pan, ka spah bad ka burom ruh, kumta ba yn ym don uno uno u syiem uba ïakot bad phi katba phi dang im. Ka ktien jong U Blei. Ka Salm 119, ka dkhot 9 haduh 14. Kumno u samla un im bakhuid? Da kaba ri kyndong ïa ka ktien jong me. Da ka dohnud jong nga baroh nga wad ïa me, wat shah ba ngan ïaid sakma na ki hukum jong me. Nga ri khop ïa ka ktien jong me hapoh ka dohnud jong nga, ba ngan ym leh pap pyrshah ïa me. Long ba la kyrkhu ma me ko Trai, to hikai ïa nga ïa ki hukum jong me. Da ki rmiang shyntur jong nga nga pynbna ïa ki adong na ka shyntur jong me, ha kaba leh ïa ka mon jong me. Nga sngewkmen palat ïa ki spah baroh. Ka Gospel katkum u Markus ka lynnong kaba 6, ka dkhot 30 haduh 34. Ki apostol ki la wan phai bad ki la ïakynduh ïa u Jisu, bad ki la ïathuh aïu ki la leh bad la hikai. La don shibun bah ki briew kiba ïa wan ïa leit haduh ba u Jisu bad ki synran jong u kim ïoh por shuh ban bam. Kumta u la ong ha ki, Ïa ngin ïa kynriah sha ka jaka kynjah ba ngin ïa don hi, bad phin sa aram khyndiat. Kumta ki la mih da ka lieng tang para ma ki sha ka jaka kaba kynjah. La jar katta bun ki briew ki la ïohi ba ki la leit, bad ki la tip antad shano. Te ki la ïa mih na ki shnong baroh bad ki la mareh sha kata ka jaka. Ki la poi hashwa u Jisu bad ki synran jong u. Haba u Jisu u la hiar na ka lieng, u la ïohi ïa une u paidbah babun bad ka dohnud jong u ka la dap da ka jingsngewsynei ïa ki, namar ki i kum ki langbrot ki bym don nongsharai. Kumta u la hikai ïa ki bun kiei kiei. Haba ka sngi ka la sdang ban noh, ki synran ki la ïa wan sha u bad ki la ong, Kane ka long ka jaka kynjah, bad mynta ka por ruh ka la palat. Ka Gospel jong U Trai.